Ya kane ka story lashim na ka drama autumn in my heart. Kane ka story kalong ka babestam banyan ujor bat kiwi pat ki drama hapok Korea bat ngo bahapej hadu bakut bat ka story ka sedang kumne ha ka we ka sngi ukpa ujon so udon ha hospital bakha kelung kalok jung ukpa jong ujon so ula ino yang sabar bat umut ban lechim ka kamera ban sendur ya ikelung lajong badang syukha ba itia ha kamera babu kelung ujon so ha ka jinglong kenariat ula lech rung ha kata ka kamera batia ki kelung bat ula shim ya kita kikat bathok kerteng ban pelong jinglek kai bat hadin ubret Ramadan hadin lawan ka sister bapet ya kita ki kelung badang syukha kala shim ya utau kena bat ong balai piwan lek kai jane bat kawa biang ya kita kikat bathok kerteng bat hakapor bakawa ya kita kikat kakum bujli bakla panwa ya kita kikat da kawe ka kerteng ikelung sya kawe pat ka jingthia ka bomde hadin da ki posnam kalayat ujon so ulanang he bat bahabriu ujon so bat kayon so kilong shipara kibaya ij baha iwe ya iwe bat ujon so uburom bat ij ya kapara lajong bat kisat ya lech skul langman kasngi ha skul la pelong ka jing thabut banjet kelas kapten bat la job da kayon so kum ka kelas kapten bat lawan baar ka shine kum ka vice kapten ka shine ka chat bisni ya kayon so ba ka chat popular ha skul kata kanong hikai ka ong kayon so bat ka shine kide ki kena skul bastat ha skul bat kandon ka jing ya kop tho putri bat drodur bat kata kanong hikai ka ong bahab jit tang iwe ikna ban kontes bat ka ong ngan jit ya kayon so ban kontes kashine klabisni ya kayon so hakata kapor wat haba kayon so ka ai kuble ya kashine kamtre wat ban ai kuble keliang ya ka ha ka we ka sngi kat ba ujon so bat kapara jong kidang wan na skul namar kayon so kampat nanang baha banyak cycle bat kadang cross ya ka we ka surok bat la aksiden ka we ka trok ya kayon so bat kala kelon Ramadan klem ti brushu habala penkit sa hospital ujon so uyathu ya kikmi kikpa jong bade ka jing bakla jong pa uklem up ya kapara jong ha kapor bawan na skul bat kala aksiden ha kata ka trok doktor ong ya kikmi kikpa kayon so ba kadon kam ban aisnam bat ban le surgery kikmi kikpa jong kayon so kila kular ban aisnam da kasnam jong ki henry doktor ong don kam kasnam bade ka tajbi namar kayon so kadon haga grubi kikmi kikpa jong kayon so kila kendet namar baro arngut ki don hakasnam jong ka grup bat kilengo kumno ka khun jong ki kawan haga grubi haba kasnam jong ki kide ka grup bat kat kum ka jing batai sayan hisin ba kikmi kikpa kide hakasnam grup bat ki khun ru kin long hi haga grup doktor sngo langet shu bat ong don kamban tes biang ya kasnam jongki bat haba kila dep tes baro arngot kasnam jongki ka dehi ka grup bat kikmi kikpa jong kayon so ki ong bangim la ban piang haba long kumta ukpa kayon so kayon so kanam de ka khun jongi bat ula thrais niu ya kalok jong ba kayon so kala ban kha na pat ukpa bat ong ngide ban wat ya ka jing shisha onda kayon so kala kham jam bat ujon su abmit bat sngi ya kapara jong hapo hospital kakmi kayon so kala klumar cucu balai ka jaya ki kumta hangta ukpa jong kayon so ulaong de babakla hapo hospital tharai bala bakla shim ya ki kelung jong ki we namar kayon so hakam perdur marwe bat kambit nakadur jongi kakmi kayon so ko ong ladangi baklaru henry kayon so kadebe ka khun jongi ukpa jong kayon so ulalek li napo hospital ya doktor badu ong hatodon em ka record badon hakasnam grup hakapor bakha ya ka khun jong ki menchua bad doktor upet ya ka record bad la badon iwe ikhlum badon haga grup bad ulayathu ya kata ka kerteng jong kata kakmi
kade ka Kim Sun, bat kata ka kmi, kadon haga grup B, bat uta u doktor u ong, lade bai shim baklai ita iklung, haka por ba pintia, haka we kesngi, u Jonso ulayu iya kikmi kikpa jong u, baki ya lejing lej, bat klemon pet ya kekun la jong, bat u Jonso ula lengo, ke kebajaya ki, haba kikmi kikpa jong u, kila lewat ya kata ka bru, bayatu kerteng u doktor, ba kerteng ka Kim Sun, bat ladon bayatu, baka syong dukan, haka dukan badija badsha, bat kila lejrung hakata kedukan, bat lekum balik bam na kata kedukan, bat kata katrai dukan ke ong, ngam ikop ya pi banwan bam, hakane kedukan barit jonga, ukpa ka Jonso u ong, ngakwa ban yakren sapang ka kun jong pi, kata ka bru ko ong, hato pide ino ikai ka kun jonga, bat ka kalek palat ka kun jonga haskul, ukpa u Jonso u ong, em ngam dei unong hikai, ngambut banwan keli, hato dei u banai Oktober sautarik, la khaya ikun jong pi, kata ka bru ko ong, hooj, kumno pitip ya kata, bat hangta u keli biang, hato pika hapo ka Karam hospital, kata ka bru kalabitar ko ong, pide ki piwan lorni yanga, bat ukpa ka Jonso u ong, sya ngan pet ya ka kun jong pi, kata ka bru ko ong, ja ayu ya pi, kakmi ka Jonso ko ong, ya no ling no bat ka Jonso, kata ka bru ko ong, ja ayu ya thu yanga, lada pim ya thu, kilek no na ka ying jonga, bat ukpa jong ka Jonso u ong, ka kun jonga bat ka kun jong pi, ngila ya baklara na po hospital, hakapor bakha, ngila tip ya kane ka jing shisha, na po hospital, na u doktor, u Jonso ulawan Sabtu yaki, bat u yos ngeu ke ka baki keren hangta, haba kilawan pai nang ta, kakmi jong u Jonso ko ong, ngan leno sa hospital bat ka kun la jong ka Jonso, bat haba yu ya kakmi bari maka, ko ong mei, balai pi klemwan pej yanga, kakmi jong Jonso ko ong, ngatip ba pilak lan, hinrengin yarap ya pikan bangila, bat ko ong, nga ij palat ya pi kun, bat ngam kwa bandu no ya pi, bat ngakwa penhe pensan, haka jing sumar jonga, hadu ba pindaya tho, bat yo ubru ubabaha, bat ngan ya daya pina ka basniu baro, bat ka Jonso ba pli kam tip ya kijing shisha, namar ya ka Jonso la kumra bakla, hakapor badang kha hapo hospital, ba u Jonso hakapor badang kena, usim ya kita kikat kerteng, bat pelong jilek kai yaki, bat hadin lawak bakla da kata ka sister, ya kata kakat jong ka Yunsu, syakawe ka kerteng jong iwe ikenlung, ibadon lang hangta, kata ka bru ko ba kerteng ka Kim Sun, bat kelapar khat ba ong ukpa jong ka Jonso, balaku merak bakla, hakapor badang kha yaki, napo ka hospital, kikmi kikpa jong Jonso ki ong, ngim kwa bendu ya ka Jonso, namar ngilari la sumar na du dang red, bat ngilai it ya ka Jonso, kum ka kun la jong, bandu ya ka kalong, kum bandu ya ka jing im la jong ru, u Jonso umpoi perkhat, haba ulo yo sngo kumta, bat umpoi perkhat ru, ba ka Jonso kamde ka para trai jong u, bat uyat perkhat marwe hangta, haka we ka sngi, kat ba ke dang lesha school, kikmi kikpa jong u Jonso, kila yo iya kata ka bru, ka ba kerteng ka Kim Sun, bat kata ka kun jong ka ba kerteng ka shine, hangta kikmi kikpa u Jonso, kila suthu ba ka shine, kala bande ka kun jong ki, bat ka kmi jong ka shine ru ka kendet, ba kikmi kikpa jong u Jonsu, kidon lang hangta kila songkai bandi sya, hakawe ka dukan kentin haskul, rengkat ba kata ka we ka nong hikai, kashine kelap ni itu ilade, hakmat kikmi kikpa u Jonso, baka kerteng jongka kalong kashine, bat kakmi jong Jonso ka khot, shine, bat kamnang syu ban keren, namar kalau suthu baka di ka kun jongka, bat ukpa u Jonso u ong, shine pila bahabri ubha, kata ka nong hikai kayathu, baka shine ka de ka vice captain, bat ka Jonso ka de ka kelas kapten, hapo ka kelas jongki, hakawe ka sngi hapo school,
kalade kapor ban bam jasngi bat ka yonso kalara ki jingbam ki babang namar kawan na kaying ruspa bat ka shine pat ka sngularan lade bakara ki jingbam bom ya hab bat ka yonso haba ka yonso ka mutsim umdi bat ka shine kala pentungku ha ka yonso ya kata ka tifin jongka bat kala hab samadan bat ka yonso kala panmap ya ka shine Henry ka shine kam keren ya ka bat kami na school haba kami sabana ka school jongka kala kendu ya uhun men jongka ubala pet no na yin bala sabe ha ka kimi ka shine bat uat pisa ya ka shine ko ong na ngan yo pisa bat ka pisa na dukan ru labun batu mapi bat uhun men jongka ula bitar bat ula mutsyo ya ka lawan ka yonso ha kata kapor kala terwa da ka pisa jongka ha uhun men ka shine bat uta uhun men jongka ula mutsim ya kata ka pisa Henry ka shine ka thap ya kata ka pisa ba ai ka yonso bat kamai ya ka bat uta uhun men ka shine ula tam ya kata ka pisa bat uong kublei bat ulik no hangta ha ka we ka sngi kat ba ka shine kadang wan na school bat ukpa ujonso ula jantengku ya ka shine da ka kali jong ha surok bat ula khot ya ka shine ban songkai hangta harut surok bat uong ya ka shine ba ka jengai na ying jong pi sa school bale phimnya no da ka cycle ka shine ko ong tang ka cycle ru ngamdon namar ngilong ki baduk hayim bat ki badon cycle kilong ki baruspa kum ka yonso bat hangta ukeli minno la khlat ipa jong pi ka shine ka yathu ila khlat na du bangadang kha bat uong biang hato pi kwa ne em bandang don biang ipa jong pi bat ka shine ka sngap bat kam tip ba ude ukpa jong uba ka ya kren hakata kapor ukpa jong ujonsu ula likbu ya ka shine saying jong ka da ka kali bat halinti ula pentit uwe ukun benriu ya ka hakata kapor kakmi ka shine kalayu i balawan bu ya ka kun jong ka da ukpa ujonso onda ka shine kalarung hayim bat kakmen habayo ukun benriu namar kamju yo ha ka jing im jong ka kakmi jong ka basumar ya ka kala thap ya ka shine ha kata kapor ka shine ko ong bali piso ya nga kakmi ka shine ko ong nongno piyo une ukun benriu bat ka shine ko ong ba ai ukpa ka yonso kakmi ka shine kala dom bali pilet kendu ya ukpa ka yonso bat kala syo ha kata kapor ya ka shine kala yam bat ko ong bali kalong kabasni ula dang asim ba ai kiwe namar ngam ju yo kun benriu na du minshwa bat phim ju pentit ya nga uwe ru kiwe lada ki kwa kino ki jing lakai kiyo bek ngapa tang iwe i jing lakai ngam ju yo na du minshwa hadu menta ngahap tre sitom bat pi hapo dukan ngalathat ya pi bat pisok yang ngaman kapor kakmi ka shine kala bitar bat ko ong bale pham sothu bangla penhet pensan ya pi bato khilek sa no shakikmi ki patrai jong pi ki bala ban penthet kat bamon ya pi ka shine kala yo sngo ba ong man sa no bat kikmi ki patrai jong ka bat kala lengo ka shine ko ong mano ime ipatrai jonga kakmi ka shine ko ong uto ba pentit kun benru ya pi ide ipa jong pi bat ka shine kala dap da ka jing kendet bat kala sothu ba kam de maka kakmi trai jong ka kabalari ya ka kakmi ka shine da ka jing bitar ko ong himi no menta bali sa no bat kikmi ki pa trai jong pi bat kila ban pentit ya pi kat bamon namar ba ki de ki bru ki barius pa bat kala be no ya ka shine ha kata kamit